Khubor baru syakatup khubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta kasngi kilong. Pinki imbiang ke Dor Barshong Maidin ya kamare kit keba pet nang siang. Sedang talasi kali ki pulit ban pentikna bagi election cheating samoi kalong kebayat bayat renti. Bat yak beriu hasyen haga jengit tengku kali hasurok umroi bypass. Bat mentangin pas ki khubor bakam benya. Kedor Barshong Maidin ha West Chanta Hills kalapin ki imbiang ya kejengya kop mare kit keba. Hakabayadai bat kini Kedor Barshong minta kasngi kalapelong ya kejengya kop mare kit keba ya kabalatip kum kapet nyang siang. Ya kini kejengya kop mare lapin imbiang hadu lai post nem minta. Kini kejengya kop mare kit keba kalong ban kit yu keba na lingkha syakit hiar bu keba. Kejeng siu ya kinong job kalong kabarit hagitu kipor. Kejing temu jongka kalong ban yelek kemen yelek sngobha shisin jisnem hakapor ot keba. Loong ba menchwa kitrai penthor kum namukhap lasken bat kiwi kishnong kijupulong yakane kapet nang siang. Nakaliang unu jorki sungo Emily ula ai khublei bat penpau kejing sngok kemen bakashnong Maidin kalapin ke imbiang ya kejing kai ubarim. Kumta ukermen bahagi por kisnem banwan insala ban pen ke imbiang yakane kejing mare pet nyang siang wat chikiwi bat kishnong badon hapo kani kathan. Item guar keteto kejing yakop than khanam teneng kong penpau ni siang kublei pigi pranong chong chnong umaya nado na Maidin yong gensur nado giman be giman pa ki khna khnro barkam jole ini ki khna khin guyam langwi hining por siang kumen wang wada yu ikam ni galat ke bu ha gawa upersang penimbiang ya ga yi ka sap lane ya ga yi ka jingile ke yong ki wehe yong i hagi por menchwa dang ne step da yu pendem wi program ka phet nang siang yong ka wom mem de kat ni boy de boy di house nem mem de an re siang kumen wang ne lengba jingi snok ti lang yong pi ginong chong chnong yong woro ar tali ni chnong da ye pen man ni ka phet nang siang bad da man gele ka phet nang siang ko yo suk ko yo tunat bat man gele jingi phet ko job te upo ni atu sibenta ko ar he jingi to wakanika jingi pengkre yong i ka teto ka jingi than khanam ka competition ma woro si ka tu ye than khanami jo emria bo por lane jo emri a price andai mentu kini nong than ini yo phi uthan gele o khanam umiet bha bat ka por le tu pendep ki po ka por dep ni wo ka price nang yo ki wo ka price we ini nong than te karam te ini nong than se ba ya than ha ye pen miet ne bha ikwa yo khanam umiet dor tam umit dor te tu yo nong kong ma te ka por man go gam ni ne ka por go watu usdang nado usdang hado odep khanam so pusan minit dan hi dem ne te jing jrong yong khanam nruin chi te mut chajrong hoi bai tang chapu hoi der ma nruin chi jing jrong yong khanam te ka por hapo so pusan minit dan hi am kam dep kiwa dep palat ik so pusan minit madado price te garam te ya ready bha ako usdang no isi sendon ini jing than khanam te gini nong chong chnong le kiwa ami gi ma gi wo kiwa ami gi pa gi kon ye bor e men sen ki nang usmat gi than to heni por chi sendon no declare no ki nong than 3 dia nong than khanam
Ki pulit ki lazangi ke jing talasi ki kali ban pintikna ba ke jing penlong ya ke election chiteng samoy na ke benta ka mau plang bat mau ring kening kin long ki payat be ya rinti. Ke election commission jongkari India kalapin benaya ke jing penlong ya ke election chiteng samoy na ke benta kini ki artli ki constituency ki bahap hapo ke East Khasi Hills district bakin long ha ka lai pho tarik mentau benai. Kishu kinong mi khamat jong kamau plang constituency kalathli no hadin ke jing khlat no jongu MLA uba SK Sun. Kashuki nong mi khamat jong kamau ring kening constituency kalathli no nadu ke jing khlat no jong ba David Nongrum hakini ki benai baladep. Tungin ni pai shwa shipor shakini ki jing penbena. Timintang ini pai biang shaki khubor badangsa. Kekinhun kinohikai kebelatip kum ka all Meghalaya ASHA School Teachers Association AMSSATA Nariboy District kilakot pelong de kejing ki kebejai-jai hadin biklamat de kejing syak set tulop kebalakot syakasan benai pura mentau senam arajar arpawai. Ya kejing ki bejai-jai lazdang haka arpaw tarik risau ban pensngau syaki skol jeng ki sarkar halor kejing skap menti jeng ki bat dawaru bekide ban pelat nyo ya ketulop bal syak set apo kitik benai. Ya kejing yalang ki bejai-jai la pelong Khmat ko office u joint director katanak puli puthi hanongpo bat balalam khmat doba Severin Kars Imyong kum u president ka Riboy All Meghalaya ASHA School Teachers Association. Jika puan ka daw ka ba nangkong ka ba pelong ini ban wan hakane ka singina ka banta ban yami samadan kum kinohikai jing syai berpau ka jing sulerai habedei bat kum kene ka jimi ka jongi samadan na kabanta bandawa ya ka hok kajungi kum kinohikai ya ka jing penslam jong ka sarkar MDA ya ka jing pelaj no ka jongka ya ka tulop jing ka blasta mata astaw benai te kalong ka ka jing solerai na kabanta jing kum kinohikai ban mi samadan hakmat jong ka office jong district mission coordinator ha ka step na kabanta bandawa ya ka jong ka hok ka jing kum kinohikai kabar ngi snow dabram dabsha habedei bat kani ka jingle jong ka sarkar namar dei kani ka sarkar hi ka bala wadra ya kamat kabong ba education is the top most priority handrei haba phai menta bade iba kini ki bro kilong tang kum ba syukran nak center bat kabla penlong ngi ban penduk ka jing leran brio ban yami kumni syamadan kap
na ka banta ban persya ya kan ka jingle kuman jong ka sarkar ya ka jimbom la ka jong ka ban siu ya ka tulop jong ikino hikai haba phai be de ka jinge jong kino hikai ka jong ki asyam jinge sibun phai be de ka jing paslam ka jong ka sarkar na ka banta ban pelai ya ka tulop jong ikum kino hikai kabam mengihat ban bam magasingi syania na kidukan kiba mengingi bam lebu ka jing atatin nak banta jiki ban ai bam asa nak banta jing kum kin hikai ban pendap ya ka yeng ban pendap ya ki khon ki ti kani ka long kai ka jing sngo bom la pedeng na ka banta jing kum kin hikai bat ru omdei tang kata yo bundu ki hangi ba ngingi kum kino hikai ngi semji habidai don na pedeng kino hikai jungi kiba don kam ya ka finance assistant lani ka jingrap na ki bank lani ki company kala pelong e kiru ban normal lani ba ki kran atatin na ka jingle jong ka sakar habidai ba ka jing perslam ka jong ka ya ka jing siu ya ka tulap ka jing omdei ka sien ka banang kong kani handai na ka por sa ka por nimat ya kani ka jinge baru Akum kering kapor bunai ke school kino punya school kila pha la dawa ngi ban pendap no ban siu ya ka ke school ke jongki handrei dai ngin siu haba ka sarkar kale kuman bat kale bom sinyo ya kani ka jingle ka jongka banam pelaj ya ka tulop ka jongi pada dai bat ka jing pha ka jong ka sarkar ban pli ka school ru mentang kalau bu jing sibon ni kino hikai don kino hikai ki bahap ban mi na lagi jong yeng ban hap song da ki kali kamai ka petrol kala nang kiu ka dor kali kala nang kiu handrei ka jisi ka sa kumju sabe dei bat kani ka jing perslam jong ka kami bon na kino hikai ki jongi kimyo e kalat wat ban le school namar ka jing pamyo ka jong ki ya ko tulop don kino hikai ki ba bat po sa school jong ki hap ban siu ya ka bai kali ki ba sispak tangka balik sispak tangka bawan don ru ki bahap siu hadu lai spak tangka tiada ki bapli kin siu ya kade kabai kali ki ban poi sa school ngatip bakum kino hikai kamram jungi kalong nak banta ban ai jingna nya start ya ikanda handrei haba kum ni bade kumno ngin yo ya kata kalat nak banta ban lek sa school haba ka pisa lani ngimden ya kata ka pisa kabai kali bangin lek sha school Uway ubriya ulayap hasyen baladon ru ki baminsaw mentakasngi hakabakawi ka kalirit ka badon new number AS Khatway G Nyopra iwe kendai ka badang wan na silchar banit shagoti kalalit bantanra ya kaway pat katrok ka badon new number NL not iwe E kendai iwe lai nyaw ha umroy bypass yakini ki balaminsaw lara no Shillong Civil Hospital ban ai ka jing sumar Say kani lare kani ba. Dire habang ali de wan la kali ni siami la tingni. Kali jong kita. Lang na hindi. Ah ni lomong dah ni. Ani mang ani. Pera. Ano sa tip na na? Ay. Dapat ko na. Saan? Này xây lăng lắm. Biasa. Ya silang yo that you. Hả? Silang yo that you. Ban yo penbit ke cat hotel atap san you.
Bat daki tuki khubor ngilapoi syakabukun tak hadu bengin desem biang kublai shipon.